Ka Riboy People's Council sengkemi mentagasngi ka lalibani kenduk sendani u Chancellor ka Skulba University of Science and Technology Meghalaya namar ka jingmom yu jingtiep ki samlawat kam na ka jela kumba bun ki kubor laikam lani ki jingpen benal ai baitang ki kubor ka jela Assam kar ba ki samla ka jela Meghalaya kim yu jingtiep lani bena ai kumbala sakhiru bun ki kubor ki badan ka Skulba ki baitang ki kubor na ka jela Assam. Nakalian kaseng ka pesnguru ke jing sngokya kemadu Chancellor ka Skulba USTM halor ka jing penlong ki interview thap kama ka sngi ublei kabare ka sngi kantang juki Kristen bar buna ki samla ki haban leche ki yimane lane ki jing seng ki baper Udah nak ni po USTM wan beri Chancellor hakabide bat ki kat ni filiki mat ki be leader bat ka jinglong cuman jangan ka jaga pulih hadin bangila ayo ya ki jing ujur lahat slam habide bat ka jing khot long interview jong ka Skulba haki babun ki post ki baka university ka recruit na kita ki babun ki sni ki baka jet an pelong ka interview ka khamdei be ka sni ublei te menir ka sni ka arpusan terik sni ublei ni yo e ka complain na ki samla wat kam na ka jela ka chuni ba kadon kani ka position shipotuli ka baki dang kre ban imat na kumno snem ban wan arpusan arpundri ke lamut ban pli ketika PIMC PA Sangma International Medical College and Hospital kabagi dang shna mata under construction tiki court recruitment namta kiniki positions were fair shipotuli te hakatu ka interview kadi ka bok interview ka baki ki court kam shumladon kano ka advertisement haki print bat ki electronic media naka jela jungi kamtam na pori district te hakatu ka interview ka ba ngiyo mangi lomba ki WhatsApp ya katuka kot kubor ka baki khot ka interview kadin Assam te hadin bangi la pasyang ban wat jingtip wat benia nakilat patai kubor jong ka jela kamtam na pori district te ngilap bat ngisham ba omdan batip dan babna te ka jingkeli jong ka seng kalong ba lada ki khot ki interview bat lana ki sam lagi jongi ba wat kam kimyo jingtip lana kimlong inform te kumno ki wan ban apply kum ki candidate ki aspirational candidate kumno kin wan ban apply lana ki kim tip but ka strategy jong ka USTM ka bang UI na kawi ko po siya kawipan ka babun ka target ki Assam based media tingila bu taka jingto Ahmad tu Chancellor mene ba ningkong di ban prioritize lane ban bu Ahmad ya ki print electronic media ba per haka tin ga jongi ban khamtam baro ki post ki ba ka khot interview ki samla wat kam jong jela ki di balong inform ka di ban poy shaki lang ba ki lat patai kubor takada di gajing ajing mut jongi mane ya Chancellor kane bansis ya ka interview ha ka si ublei ka bringkong bat baar ki publicity ha ki print bat ki electronic media bari naka jela ka jongi khamtam ngim ong ba watle asia Assam lane watle SQ pat ki jela henry ka bringkong ngi di ban bu Ahmad ya ki lokal ki jongi kata kadika jinge ker mane bat Chancellor kita ki dika arteli kimat bat kabalai ka bakam koksan habangi pej ia ki program ba per ba perlong hang ni po Skulba lada kadai ban perkup burom ia ki dignitaries ki rudan burom ki bawa naishi manta haki activities ki babun jat ki bakan ka university ka jupenlong lane lada dei bangi ai burom yano ki badi ki achievers haki benta ba per ngilap ngiju syam ngiju sakiba kaju pendon kam da kita ki gamsha asmes te kaseng kadap ta jing songkhya ti ka USTM kadon hapo uput sam joga jela kadon hapo Riboy district Ahmad jong Chancellor mane ngilakkan da kabasya ngikwa ba mau un represent ya ka riti dustur ka jongi ya ka jing ruspa jong ka jinglong cuman jong gajak pendu ka jongi lada pikiran ya ka jan kamni bagi mdon jan yidon ni ki jan ki entrepreneur ki media kini ki production houses bapa mi jan naka jela bat napa district ngidon te mani ngila pempal ka jing pasya ba ki jupen kupurom da kan ka gamsha asmis da ka ba ong kumta ngakwa ban pensyai ba kamde bagi pasya ya kan ka gamsha pej mentak kasi bagi wan ni kendu yo updian yang ini dah kini gamsha asmis te
Kani kalau kajing leran yangi, haba kidon kijan, naka jek pendu gajongi, tengi ko ayu bon perlu kam na kita. Namar ba hato ngim semut tamu lah mo. Bala radai ba chief minister jong gajela gajongi. Udai name kale ya. Uwan hame kale ya. Syapan ku burom na kijanya semis. Tengi ya kande ngi semut tamu lah. Hoi, ladari bangilik sya asam. Kadi ka rukom kum kalong. Ki ladang ngali cinga sya asam, ladang pun ku burom mingi de ya kijanya semis. Ngi semua ba kai ya deidur kalong inline. Henry menta ladang ngi na Meghalaya, ngi na Riboy district. Iwan bani kendu ya chancellor ya kan ka school ba badan hapo Riboy district Henry. Lada un priang yang ngi da ka kamusya asemis, na ngasu ba kalong kumbangi insel. Ya ki products local jongi. Pada kali yang chancellor ka masuk tunat long kalong ba upudiang ya kita ki idea jongi kan. Habingi ai jemut ya upudiang. But ya kini ki shol ki balong official juga USTM da ki local product. Ya kita ki lai tili kimat ki ba ni wan ikunu ya chancellor mataksi. Saksi sien kaba ko an perkemau kalong ba habidi bat kini ki interview. Bat ki event ba perlong hakasi boleh. Nakaliang juga seng ni lak semudi ba angin bu da kajing tho haki Menteri Sokar juga jelas jungi beripet. Ya kini ki kenjah ki perlong program hakasi boleh bat bu da kajing tho on record ba ka jelahi kan ai da kita ki order hakeleng jong ka jelah ya ki school ba ki office ba per ba kimdi ban perlong interview kimdi ban khotre kimdi ban le kinu ki hakasi boleh kata kadika ka ban kalian seng kas ngudai kelek se hatu ban wan nyela ban kedu ya minister concern ban address kan ka issue. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center